Kadorbar Shnong jong Shnong Mawkhlam Nongpyndeng, Lengbak Relief Committee on COVID-19, manakasngin kong jong katayaw, kalayo ban sam yu Khaw Shabaro ki Longiing baduk, kibadan hapo ka Shnong, kibala yakendu jing namar ka jing khang Shnong jong ka sorkar, kibala bateng mentala kumba arpos ngikin thi, palat lais patali ki Longiing baduk, kilayo agate jing erap na ka Shnong. Yau tu Khaw lamang Lengbak Relief Fund jong ka Shnong, bat kumjuru Lengbak jingno senyang ki balang, ki sngewbha ki riu shimet bat kumjuru ki nong mikmat bakan thup yu MDC ka Nongpyndeng ba Gabriel walang bat ba Macmillan bersat Emily ka Nongpyndeng bala pensiu ru yu Khaw PHH bat AAY jong ki Longiing baduk. Jadi baka relief kebangi aim taksmi ka Shnong le perkat pan sei na ka Shnong na bunta benerap ya gitu Shnong juga duk ke stom ke jenjar ke yo su pan le bela Shnong ke I ke jenjar jadi Shnong ka le perkat pan sei na ka Shnong bat don ru na ki katukat ne ki sngewbha ki balaya no senyang sekadika Relief Committee on COVID-19 jongka Shnong Mawkhlam Nongpyndeng. Kani ka jing same ni relief ni sani agi dong bikin jit. Nang makan nomdon ke jing long siliang ke jing le siliang yang nu jing sani agi nang batong jong man agi dong bikin jit. Bat bikin submit ke dok Shnong. Relief Committee on COVID-19 jong Mawkhlam Nongpyndeng. Hadum ta ke jing keng ni layok long malai spa ing yang padang wanang ni bidang don bakam jenjar stom dari la lekut sirang badong tu bitan apan ain yang tangi dang hitang katang katain jadi ke kompetisi kan nang teng tar hadu ba ki kunsnong kunsau la yo man le plan sini kat badang lai pan kesan pergi hadu ba kan takut swang ka khang di lockdown pelong ta nakaliang ko ba Shnong ba pangpao ya ka tin nangu bijingai kublei ya ki seng bagi kinhun bala no senyang lem sangan ga di komiti jong Shnong tung PSU Nongpyndeng unit ka Labor Union Nongpyndeng nang ta ki balang presbyterian balang chor of God nang ta ki weipat ki riu simet MDC bala no senyang lem lagi programmi hentam bala pensiuru wat di Khaw jong ki PHH bagi iwai tu ong hari ni sin sam bolonta kata pasang tempau dia sibun ni ngarap sibun sim boti pati ai si khubor do ba ikam ki jam jong ki inang ya sapa